hakini ka sngi tho dieng bukho jong news nem arjar arpo kalong sya ka sngi tho dieng ka bakham kerpang bat ka bakham phla banye ki snam ki bladep ngimpat jumat hagi snam ki bladep kumbalong mentau snam kumba pi kini ka yeng mani jungi ka khang kredep bat ka phlawingi mani jungi kamdan manu manur ki brio namar ba kumba pi tep news nam ubangila syakta jur hakidi ka jingpang coronavirus covid-19 keblakta ia kebertehi baro kawai tiket kum ko mangitip ba ha kebertehi baro kawai ngimla ban bli gi jingmani bat ngimla ruban khot gi para banget jungi banwan syakni ka syaki jingle niam baro gi para banget jungi kidan hala ki jong gi yeng gi sam dana preng juki ki badawai hala ki jong gi yeng dana preng juki ba pet lomba ki YouTube ki WhatsApp bat lomba ki be kilat ban chimenta haki jingle niam hakum gani ka singi tho deng kadi ke bangin second mau haki snem ke ban sawan bagani ke si tho deng ke bukho ha ke bakibriu ki e no ki kam ki jam juki ki e ki yeng ki sem ki juki bat ki lech po yeng mani jungi ki play ki dap ki pa ki jong play henry menta usnem hakini ke shputrik jong ubnai April arajar arpo ngilap bagi yeng mani jungi lahap ban khang kadep bat ki phlau yung mani jungi kemdan menuru namar ba nakadaw jong ni uknyang jingpang ublakta ya ka pathei baro kwai dasya kalong ke egi ga bapla na ka benta jungi hendrei he ka juga por ka de ga khliman ka bangi de ban pusan ya ke egi baja ka bawanja ha ka pathei hi baro kwai habangi pe ha ka pathei baro kwai kumno ki ri ki bakraw ki pelut de ki billion bagi trillion na ka benta ban yada yilade kumno ki pelut ha ki terthma na wayusnam shawayusnam ngilap buon baki brio buon baki ri kile akne hendrei ngilap mentaga sien bangi ngile ya kata thama jong tau kunyang ubangimla ban i watang dalaki jong ki khmat kini gede ke ba phla bat kini gede ke khlimat ka penongi ban perkhat ba hatungi dan kam ne me kita ki berkhait haba mengi ngin haba nyele pat ki ki thama ki bangimla ban i dalaki jong ki khmat ki jongi ki yeng ki sam jongi bat mengi hiru ki brio ngidan sipun baki kam bagi mare bangile sipun ha kejing em kejungi hendrei menta kesien ngi sngutu baki dan tangkat tu kini gi ke badan kam sisa ka bangi dei benle ha kejing em kejungi kewei kelong menle bah ban pendap bah igi kamram ha kejing long brio kejungi bar ka baar ngi dei ban long ki brio ki badawai ada ngi long ki brio ki badawai ta sisa ublei usrandan ublei aibor na ka benta jungi kejing em jong jisu kadi ke jing em jung ke jing le ke papuan ba ha ke jing em jungo nadu balak hayu ha ke jing long kana bat kam ta ma ke jing long no ba jungo sipuan ba ki jing le ke bashir kai ki balawan ha ke jing em jungo henry ulaktip ye ke ki ba udei ban le ha ke jing em jungo sim le ye ke ba umdei ban le ban ngila ba ke jing em ke jungo kadi ke jing em ban pendap ba ye ke kamram le ni ke ta kamon ke jong blei bat ngila ba ke jing em jungo kadi ke jing em jong ke jing doi di hakani ke sengi hakaba mengi ngisi mentalang barkap thei para ko we hakani ke si tho diang bakho ngi sungu bodong ngidei ban kan mau ye kene bah ka long brio jungi ngidei ban kan mau ngidei ban pendap bahai ki kamram bat ngidei ban yai long ki brio ke doi halaki jong ki yeng ki sam halaka jong ke jinget ngidei ban long berbor ki brio ke doi na ka benta jungi ki krisan na ka benta jungi ki katolik ngidei ban long ki brio ki ba im sengi haki kam ba ban im sengi haki jing doi haki jing im jungi haka gospel jong witness haka long ke bakan riu ke dekat ke balai pulai ujisu ong gini gentien ki besai ba ki ba ujisu kran preng jongi baru ong yengi wong ke pertai ke sepenjen jari pi endai tu syania ngala job ya ke pertai ta sesien ko abnong haka ni ke sitho ding bakhuat ngi de ban long ki bri ko dwai ban phai berbor sya ke ding phna jong kris ban ngin se job ya kita ki jing le ki bawan haka jing em ke jongi kublai shibon